Uwei u nongñiah trok bar jylla u bym pat lah ban tip kyrteng u la khlad hashen katba u nongbud pat u la mynsaw jur hadien ba ka trok kaba u la ñiah ka la thung baji shapoh synrang kaba jrong kumba duna 200 phut eiei. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Ratacherra, East Jaintia Hills District, ha ka por kumba 12 shiteng nohphai sngi ha ka 4 tarik u bnai Risaw 2022. Kane ka trok ka dei kaba don ïa u registration number TN34U9034, kaba kit ïit bad kaba thmu ban hiar sha Assam. U nongbud jong kane ka trok ïa uba la tip kyrteng kum u Murthu Simili, uba 28 snem ka rta, uba na ka jylla Tamil Nadu, u la mynsaw jur. Ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa kane ka jingjia ki la ïathuh ba kane ka trok ynda haba ka la poi ha katei ka synrang ka la hap shapoh ka riat kaba jrong kumba duna 200 phut eiei. U nongbud uba la lait im hadien ba u la lah ban kynthih na jrong jong ka trok bad pynkit ïa u sha PHC Umkiang, hynrei namar ka jingmynsaw jur la pynkynriah noh ïa u sha Jowai Civil Hospital Ialong. Katba ïa u nongñiah pat uba la khlad la pynkit sha Khliehriat CHC ban pyndep ïa ki jingdonkam jong ka aiñ. Ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa kane ka jingjia ha ryngkat ki pulit ki la ïarap ban tan bad sei ïa ka met ïap jong une u nongñiah.